Ka Additional Deputy Commissioner ka Pynbna Civil Subdivision kala Pynbna bakan donbiang ka Khang Iaid ki kali ha Shillong ka Surok hapdeng ka Laitlyngkot Langkyrdem nadu ka Pratarik ka Laitlyngkot. Lapentep baka por ban Khang ki kali bakin Iaid na kani ka Surok kan long hapdeng khatwe shiteng min step hadu saw baje jan meet bat kumjuru ha kapor kandai baje min meet hadu saw baje jong ka step ka babot. Kani ka Pynbet Khang Iaid kali kan terekam nadu ka Pratarik ka Laitlyngkot tat hadu ban penmi da ka weipat ka Pynbna. Loong batang hadu khat we shiteng min step in Iaid ban jam ne ki jaka sedang kata na Langkyrdem bat Laitlyngkot bat hadin kani nadu ka por khat arbaji min sngi ka company kan sasdang no iki kam ban pentre ka Surok. Lekin tui kinong let nong wan bikin long ki bahusiar haba Iaid ding ba kani ka benta jong ka Surok bat kamtam ka por min miet. Lapentep batangi ki kaliket nong pang en syak banyak di kitiki por, Henry ki haban pentep lupa hau phone number, Henry kendai not kendai ar, iwe nyau iwe sansau jong ke Pynbna Police Station.